khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki ar shaka bad ki kali ha kylleng ka nongbah Mumbai ba kynthup ha Thane, Kalyan bad Navi ki la ïeng lain ha ki petrol pump ha kane ka taïew na ka bynta ban thep petrol, namar ka jingtieng ïoh duh petrol, watla ki kompani umphniang bad ki bor sorkar ki la pynthikna ba kan ym don kano kano ka jingkyrduh umphniang ne diesel. Naduh ka sngi nyngkong ka taïew ki kali bad ki ar shaka ki la ïeng lain ha ki petrol pump ha kylleng ki jaka ba kynthup sha ki jaka sor bad khapsor ruh kumjuh. Kane ka jingïeng lain lypa ki nongñiah kali bad ar shaka ka dei namar ka jingtieng ba ïoh ïa ki khubor ba la duna stock ka petrol bad diesel. Ki nongtrei ha ki petrol pump ha Mumbai ki la ong ba ka shim jingeh ïa ki ban pyndap umphniang, namar ba bun palat ki nongñiah kali bad ar shaka kiba la wan ïeng lain lypa ban ap umphniang. La ong ba don ki petrol pump kiba u lain u la poi shaduh surok. Ki nongpynïaid jong ki kompani umphniang bad kumjuh ruh ka tnat petroleum ha India ki la ïai kyntait ba ka don ka jingduna umphniang, da kaba ong ba ka petrol bad diesel ka dang bun kyrhai bad dang lah ban sam sha ki paidbah kumba ju sam man ka por. Ka Joint Secretary ka Ministry of Petroleum and Natural Gas ka Sujata Sharma ka la kyrpad ïa ki paidbah ba kim dei ban kulmar, hynrei ba kin thied umphniang kumba ju long man ka por. Ki don kiba ong ba kane ka jingkulmar ki paidbah ka dei namar ka jingbna na ki khubor hamsaia ba ka dor jong ka umphniang ka lah ban kiew dor. Kane ka dei namar ka jingtieng na ka thma ha West Asia kaba pyntieng ïa ki paidbah ba ïoh kan don ka jingkyrduh umphniang. Ki bor ba dei peit ki la maham ba ka jingkulmar ki paidbah kan sa pynlong ka jingduna ban pyndap umphniang ïa baroh, namar ki paidbah ki la ap lypa bad thep bun lypa ka umphniang, kaba wanrah ka jingduh umphniang ïa kiwei pat.